Shubor nakashlem jong unongsan Hima. Ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association kala Pynbna bakandon ka jing Pakhang banyat kali kamai lani ka tourist taxi sya ka Jylla Assam hak khandai tarik unaitung arajar apusan. Kani karai kalong hadin baka All Assam and Greater Assam Tourist Taxi Association kabana Assam kalapha daka karwo bakandon ka All India General Strike lani ka chaka ban balakhot daka Central Trade Unions and National Federations kumta nakalyang ka AKMTTA ru kalapan bana syakipat ba ka Jylla baha ka tegasni kandon ka jing Pakhang banyat kali tourist lani kamai kali kaban long arpusaw kanta kaban sedang adu kasan baje minstep. Kani ka jing Pakhang Ïaid kali kamai kalong kumshi benta ka jing kershan ki hinyo tuli ki jing dawa ki bala dawa dagi nongnya kali hakeleng kari. Kani ka jing Pakhang Ïaid kali kamai kalong kumshi benta ka jing kershan ya ki hinyo tuli ki jing dawa ki bala dawa dagi nongnya kali kamai hakeleng kari. Kini ki jing dawa kilong kabaningkong banweng no marmar ya kaan Motor Vehicle Reform Act arajar khat khandai kaba persya ya ki nongnya kali kamai. Kabaar ban pinsange no yaki kendon hit and run clause shispa handriu kabaar jong ka Indian Civil Code BNS kabalai ban pinsange no marmar ya ka jinglum khajna lingba ki satellite system kabasaw ban pinsange ya ka jingpenmi yaki an kuna bapalat ki kuna lingba ki dur bat pinsuk yaki kendon ki bayade bat ki pollution certificate bat ki we ki jindon kam ki ba omdan kam shu kabasan ban ai jaka shongthat ka ombam ka omdi ka bakhoj ka dukanja ka bakhamtat ka pankhana haman la ki hinru pho kilometer haki surok ba jongkari na ka banta ki nong tre kali kamai ka bahandrio ban khang ki kali shimet ban kit passenger hajaka commercial bala register kabahanyo ban yadai ki hok jong ki nong tre kali motor bat pinsange ya ka jing pinstom bat jing pendon kam bakla ya ki kendon an persya ya ki shu ka sengkala pentip ba on sedang biang ya ka jing Ïaid kali kamai sya ka Jylla Assam nadu ka shpau tarik unaitung arajar apusan.